ban nang mi gisngi ke jing star bat jing champang jong ki pai pa ha kishnong ki thau la ka long ha ki chaka nong kandong ni ha ki chaka saru kala nang kiu ha ka be de bat ke jing khuid jing suba bat komno ban sumar khuid ya ki yeng ki sam ki lenti shnong bat ki surang bat ha man la kishnong kila jupalong ki program ba pher ban pen khuid shnong ban hi kai ki pai pa shapang ka jing nan kam ban long ki ba pen khuid bat ban num bat pathar kham tam ki kenja plastic bat ki bilor ki ba pen jakhlia ya ka me maryang tangata wana katana swachh bharat mission kala jupateng ban aji kai baya ki jakhlia kum ki plastic ne ki bilor de satya ban bret pathar namar ki wanra ka jing jakhlia ka jing mai ka koi ka khia bat ki la ru ban pen mensaw ya ki baya lenti Henry Posi kini ki jing kai ne ki jing parta ha ki padpa ki long tang ki jing pen snow namar mentala saki ba ki don ki briu ki pampatiaw bat ki la brat kat shabalap pasham ya ki kinja pilor kiat bat ki plastic harut surak hajan phat maupan ha ka surak ba na mau karwat sha pendan sakwang bat kan ni ka penpau badang don ki briu ki ba shusngo tang ki skor klem dale ya ki jing batha bat ki badang ye le persharu ye ki kendon an balabu bakim de ban prat pathar namar kata ki pat pa ki bayat pe yang nang kani surok pa ki kerpat jure ki tu ki babrat ki de ban shim ya kani kum ka jing kai bat ka jing maham ba de satya ban shubrat pathar a rol surak namar ka jing brat pathar ka penmi ka jing sajman ka pen jakhlia ya ka mei maryang bat ka pen her dor ya ka jing itana jong ka than ka jing khuid ka stang no way po way bat tangda ka jing etre lang jong paro ngin la ban thaw ya ka jing long jing im ka ba khuid ba ya chaprang bat ka ba shingan